Une u dei u dieng sla jarem, une u dei u sla jong une em, u dei ba ïarap ha ka BP. Peit une u sla jarem ngi ïa thung beit. Shane shai shnong jong ngi peit. Da thung khnang une. Peit une u sla jarem. Peit, u long kumtu. Peit. Une. Une u sla jarem ka mut ba high BP, low BP, ngi shu ïa bam ïa une. Peit, kheit ïa kine balung balung, don kiba ïa khleh bad ktung mo. Une dei u sla jarem une. Peit. U long kumtu peit. Peit. Une ki bun ki briew kim tip namar ba une shu pyndonkam beit ha ka mynshuwa ka mut ki tymmen mynshuwa ki pyndonkam ïa une kum u dawai ba high BP, low BP ki bam da une. Nang shu khie na. Ïa ïa. Tip. Tip. Nga kumne nga kren ma kamera ma kren namar ba ki don ki nongpeit mo, ki audience mo. Nang kata ka daw nga kren. Ha? Une u sla jarem ne. Une u sla jarem ba pyndonkam ha ka BP une. So, une ki tymmen mynshuwa ki bam mynta phi da king khlieh ne. Long king khlieh sat khmut ïa tu. Une ka ïeit lei te. Te wa briew. Te ki bam na une. Ngi shu bam na une. Da bam na une, ki ïa khleh, ka ïarap ha, da bam phi shu buh phin phon ne. Tang ar sngi phin dih ïa une ka la jah to jingking khlieh. So, hooid, tang ar sngi sla jarem. Tang ar sngi phi phon ïa une ne sa dih ka um jong une em. Ka la jah jingking khlieh. So, na kata ka daw nga tip ïa ki dawai kynbat mynshuwa. Tang ba long balei ba bun ki briew jong ngi ki la shu ïa beh doktor pang malu mala na la leit doktor. Pang malu mala la leit doktor ki tieng te. Tang mai kawei ka jingpang u doktor thoh saw san jait ki dawai. So, nga pat ngam ngeit re. Ha.